Kinongelam kaseng United Democratic Party UDP Umsning Circle haka nyautari unai wing kila penbena palba halor ka jingmi ino jong uba don kupar sumer kumbu dekhot jong ka UDP ubalakam babaro kinong kershan jong ni kaseng na Umsning kila yono e ka jinglong dekhot haka ni kaseng kinongelam ka UDP kila kentat mardor e ka ni ka jingong jong uba don kupar sumer da ka baong ba kinong kershan ka UDP ha Umsning kidang ne scam lon haka seng Kani kajing pensyai na kinongelam ka UDP Umsning Circle kami hadian ba uba don kupar sumer MDC barem ula persang banyalam bakla ya ki dekhot haka santari unai wing bat kam bakila mi no na kani kaseng uba Rocky Kala Vice President bat uba Eddie Kharbani General Secretary habakran hakilat pathai khubor kila ong ba kajing mi na ka parti kadai tang kajing mi shimet uba don kupar sumer lembat ki katu ka ningut kinong but bat kinong kershan jong u bon hajar ngut kinong kershan kidang ne Hakum ki dekhot jong ka UDP. Shu kila ong ruba kimdan ban ong AA halor ka jingmi no jong uba don kupar sumer. Ka jingmi jong ni urang ba nakaseng kanum kata AA ru ya ka UDP haki election arhajar arpulai kila ong. Kani kano phai singi so ai khoble AP ki no pathai khobor. Baka jing khot AP sia kani ki dei ka nakaliang jong ka UDP. Mangi ko apan ai ki jing pensai halor ba santrik ka ba uba don sumer ula khot ya ka meeting jong kinong kershan ki jong u ban sngap hak tugas ngi ya ke jing sngo jong badon ti nakaliang jong ki parti UDP ki badon ki blakershan borbor yo badon sumer ki ele hak tugas ngi ki bon nakaliang parti nakaliang i presiden jong ka senglong timiru idon hangne ki lej napta ne ki rangba iru ki bon hi balet bangin tip ya ta ke ka pa tau don sumer udon banong ti ke bangila yo sngo hang tu bon ki bla yo sngo hang tu ya kata ka jing bam hap jumut jong ba don sumer bat kita kinongelam ki basha khamat te nakaliang go jongi hi te ngimdon kanu ru kabangin perkhat namenta ke ga ba don sumer udon te ngi sushim hangni ngi sngo ba ka UDP hi hadu menta kalong kumbalong ngidang ya teli kamdon kapai kapra te ba don sumer hi kumba dangshen ngila debjet yo u banlong biang kum u presiden jong ka Umsning Circle bat ha ko jo ka poru ngila don ke jing estu jumut la ai lat u ba don bandon ke jing estu jumut bat kini u candidate ku ba kwa ban pan tiket na ka UDP ba sanshan ha kani ke meeting ru ka bala dab banlong dak jing sutu jumut bat ka jing khlei jong ba don hapo ki media mangindon ke jing etrelang lada yuk tiket manu-manuru kamdon ke jinga pa ya pra rekum bolong santret ba don ularai ban mi no na ke parti nakaliang ko jongi hi ke UDP ngi klem khang nyimdon jing sngo shu ya ke jing mi jong ba don bat ke ke ba ha tu gasngi ke jing rakti jong ki breu ki ban pen menjur manimi lang yu ba don re kamlong kumbalong re ke UDP hi ke dang ne menta kinong tre ki dang ne menta kebami hi nak isi jong ka UDP gede hi tong badon bat iwe armut ba ilong kimi badon hak tu ka sngiru idang don hi kumba idon idang ai jing kershan ka bapura ya ka UDP te kam num don kanu kanu ka jing ya pra hapo ka sem jong UDP po Umsning kani gadi ka jing pen song thu lang ya baro ba kinong kershan kim num don ka jing sngog num no baro ngisu thu ba hak tu ka sngi kinong kershan UDP kumba kershan UDP ki kershan UDP hi ki khlemmon hiru banmi sheke ei tau badon ukwa banmi bahak tu gasngi gajing khot ya kinong kershan lang ki perlok perjor jong badon ngiadon rangkat lang ngielej pat hak tu gasngi hi balong ba wat nakawi parti ru ke don lang kinong kit kam jong ki parti NPP ru ke don lang tu ngimna man su thu ekta gajing bot jong briu tingi shushim ba gajing mi jong badon kalong tang gajing mi jong u shimet te nakaleng jong ngaru kum vice president sengang sobhaban penchai pai ba ya baro ki nong trei jong ka UDP ba ka jing khot meeting jong iba don sumer ha ka santrik ante po auditorium hall jong snong Umsning tamlar bar jongi te ka de ka jing khot jong personally kam de hi ka no kono ka banta ka ba nakaleng jongi ka parti UDP kumba Ukraine ha ka press ke media buong ba ka UDP ka la prapom Rai kumbalong benta UDP jongi kampak pra ina yang telihi kumbalong kawe katu ka jing khot meeting jong ba don sumer ka de ka jing khot personal jongu telada
uno brio bokwa ban mi ula ban mi da ka masuk ngimdon ka no jing khang te henry bat haka press ka media ka mi sabat ka mun nakale jong ka ba haddu menta ka UDP hapo ka jing yalam ba sunshine makri ban hapo ha bat bedairu candidate ukortong jong sing konstitusi ngi dang ya teli himlan impak don kano ka jing pa ya pra kinong kit kam ki barim ro kidang don hi hang tu baro kitu kinong kit kam ki don ka group ki badon ka tiga skiru kim de ki active member ki balong kum kinong kit kam ki batmai ha ka por mamenta kitu ki de no kit kam ki bangim ki mam cham indok ha ka committee ka jongi de den mar ka daw nakaleng jonga kum vice president dengan kwa wan pensyai pai ba saki nongkit kam jogi UDP saki nong kersan ke bi jogi UDP kim dei man sko thu bakla kim dei bandon kano ko jikso ka UDP hi ya menta ka teli himran bat ka don hi ka jiksania ka baskem ha ka po ka jilam jong iba sunshine kum ukurtong jong ka UDP ka jongi jesa ka weiru ba meneng ila don ka ngaskwa wan pensyai saki pai ba nong kersan jogi UDP ba meneru ila don ka jikran ka district jong ka UDP dan nakalian jong ka district UDP ru ngila pensko halor bun ki benta ke badi ki jingja jong ka umroi konstitusi jong ka mauti konstitusi bat khamtam lei jong ka sing konstitusi ngila sim ya karai bangin session ya ka meeting banyale dakino ki benta haji dei bat kini ki nongkit kam jongi jong ka UDP ki bla phet na ka seng UDP kata ka dei ki jing chai na kalian jong ngi bawan meeting bende ka district kenang baki pai ba kin dem dei bastu bakla te pai ba be kinong kersan jong ka UDP baro kim dei bastu bakla umdei bandu jingkerman umdei bandu bensem ka UDP kadang ne himlon kumbalong hakini kisngi menta kata ka dei karuak ko bor na kaleng jonga